ai ka jing KHUBLEI ka ba kerpang ya pi iwei pi wei ka ni ka por ka ba menta hoi menen ka jaseng healing festival ka akut nga khlam yo ban ai KHUBLEI ya pi personally mo marmet iwei pi wei kat utu pai wa hajar bawan menen nga shimi ni ka kabu ka ni ka sngi momenta ya ka bangan ai KHUBLEI ya pi ya ka jingwan ka jong pi ya ka jingle stam ka jong pi ban ya don lang bat ka ni ka healing festival JINGSNGEWNGUH along sya ka JOP ni sya ka buram ka jong blay nado basdang nado ka nyaw tarik ka jing kawai try hado menin ka sngi ka jaseng ka ba kat ka jaseng i ka buram ka jong blay ni ka kamba ka jong blay ada de ban ai testimony ani sibuan ba ngim la syu ban ngai pin sai i ka to ka ni testimony ka sngi ban nang wan ban ngai bau trai unang kar khu pi ngai pi poi suk men miet nga trai pi la that ba mo ki kan thai li te ki pong juti jrong khong dong ani nga trai pi la pang ki jat renga i ki dan ki blai lot ru wat ki juti ki jong ki ye shat ban ye command dan ba ong nga ani la da de jing rai per thai la de ka kam per thai em tang po iskentar ta la that Namar balai ke kam pertai te skwa ben pendap no tang man yo pisa tang man yo pendap ya ta kam henry hang ni pat la daya shat bor simit ram dan jing thai ka daw ka long ba ke jing kemen ke jong trai ka long ka bor tang i dan ke jing kemen ke jong trai daya shat bor simit ru thai ru rendang rum set ka sound ru ani ka sound ka weather ngi mo la forecast mo la ong mo da kini ki bapet ya ni slap i ong na menin ka sngin sa slap ha Dai na duk men step ngi ke buram jong blai ha duk men wai ke jaseng which one belum mala tang men pen pengat ya kan mariang tang pen pengat ngi namar ba la kham ngia ubri la da don so ke sni the try ke jing ya shit ke ba apalat so ke jing ya shat ke jing ya mani ke jing ya ro you blai tingi ai ngo shisha you try ya ke jing le ba ke jing na duk ka mariang pen biang ngi hoi tu ke sni ke bangi kre ya ke jaseng ki ujur slap tang bang idan itu ke pandal bala pen kre Tada dan jipen tot ru ki JINGSNGEWNGUH na do basdang. Tading kan mau ba menci sngi ru aka sngi sajan aga JINGSNGEWNGUH jong ka kitzo. Ani isya na do basdang dan jipen tot marsun kot ke program uther uslap ban marsun sedang mi ka program larang. Ani trajing ibu bahasisya. Ngitip pa kanige JINGSNGEWNGUH kam dai jong brio. Kanige JINGSNGEWNGUH kanige jong Jisu. Tada Jisu habu ai bet ka bahatam. Daga babahatam ta daga babahatam tarang isungu hisayu trai masungu nam taki volunteers dagi spangot man laga singi kitia hangni ga madan ki ap madan bet ki klem that ki klem thnum ki chingkemen ga jong trai kalong ga bor ki ban pet miet man laga singi aso de ban ai KHUBLEI ki we hot shisha adap ai KHUBLEI menen ga JINGSNGEWNGUH baro ki blai dan menta mana do sound ai KHUBLEI nam taki balik sound ai KHUBLEI nam ta imi mo ibalang kumikmi jonga ibadai naga party decorators ila le daga babatam KHUBLEI sipun mi ya ka jing bahag jong fi oi menen ngi kami kendu ba ngasai kendu tadeng tau trai nak ku ya fi galong yeng galong sem ga jong fi haba pet ya ka lights KHUBLEI sipun mo iba kemen ila le bahasisya ni ani ka standard ka jinglong ga jingle baro ani kalau di shisha ke world class, aingu iblay naman takata, kemen try nang kerkuivi, bat nagabanta mo kinong shat kinong baro ani KHUBLEI sibun, siya KHUBLEI sibun, aingu itry bat ngin sa kendu biang hi, kana Muslim JINGSNGEWNGUH tanghaw benay December ngin don biang siti siya boy rembang, banganget ngin yawan ngin kendu biang ngin ra ngin mani ngin snap kaktin jumblay, ngin kemen biang how try ani, isungu plat iblay naman takata. Asngongo ini kektian ma ka jingkemen ge jong trai ka long ka bor tading ta ai bengin shukmen bi hau trai mar ka long ka bor ya ka bangila ban le bi ke baro ngin duai ngin money ngin shat ngin kemen ngin shakri ngin pla ngin testify ngin sakhi bet ngin om that mar ba ka don ge jingkemen ge jong trai KHUBLEI sibun pi we baro ki belai awan na do kasngi ke baning kong ge jing sedang jong ni ge JINGSNGEWNGUH hadu menen KHUBLEI sibun ke jingwan ke jong pi KHUBLEI sibun try nang kui fi ngai try la kata fi ngai try le kamba ke jing fi baleng ba ke jingwan ke jong fi ngai ki bahyeng ru yo jing ku ki yo jing penem tadi ta shi aingo ke baro tengah do ai nam ta jong fi ni ke por men ta bu try nang kui fi
utrai nong pensle if you unang ai kini ke jing kemen mar ke babel ko ong kata ke donut ke kemen ke long ke dawai ke bah kalong ke bor habang kemen kalong ke bor tadi tang nget utrai nang kerku yang ni bat yo pilang iwei baro bat shua bang an dwai nam ta jong pi nga kwa pen kut ru ke ni ke dekot na ke sam shi spa khat lai ke ong kum ni te ro utrai ko pi ki shakri utrai tu ro ke kerteng utrai long balak kerku ya ke kerteng utrai nadu menta bat hala kerta nadu ke bami ke sngi hadu ke basap jongka ke kerteng utrai kalong ke badai ban yaro shisha ke kamram ke jongi ke jingim ke jongi hing kwa ban ong ke dei tang ban shiro bi utrai tiro mar debit ula mat pala ke jing bha ke jong blai umla ban klet ya ke jing stang ke jong udai tang unong ap lang berat blai pen slai bat kumta uklem yo shong bi direct ru haga shuki sim long sim haga jing sha tang pat yo shuki mono bawan show David nang kong ki dei ki brio ki baduk kita ki spai jong nang kong ki dei ki bajenjar ki dei ki baduk ki dei baru nar ki dei ki ba ni ki ba mi tu itau ki siwan ki renjau te ban wan is no bu David upriang mi ki haga por bawan kini ki sipai ki baneng kong ju sia moroi ba blai pha ini sipai ki baneng kong ju bagi di sipai di ki bom ikop hiru ba di sipai ngakwa an pule ni ka por na ka kitab ki baneng kong jong Samuel kini nang ba ar kong David ti namar ka taw la lek no nang tabu la phet no saka krem adulam ti haba ki hinmen ju baro ba ka yeng ukpa ju kli sngowi ka ta ki lek herno shatu shau but way baro uba jenjar but way baro uba dap ram but way baro ubalak thang laga mensim kile lum lang shau ti kila long rangba halor jongki tiang ta don lembat kumba sau spa ki rangba sipai jong David nang kong kide ki ba dap ram kide ki ba jenjar kide ki ba so sat kide ki brio ki ba thang laga mensim ubli wanai lam kum kita shwa haga kenhun ke jong David adin nang ta usai kendu pat ya urang ba ling do hadin nang ta usai kenduru ya unong itu lepa ublai udah penbiang ya kata bat David hadin nang ta usakalong shaus man shangru ha ka ket jong uken tading ta ka ban ong fini ke sngi PotterNet aba ka sedang ru kadai da ka barit ba tang kan dia ki bri ki jenjar ki bri ki badon sibon gi jing le kita gi sipai gi jong trai ki sipai ai ngu ublai ba ublay nang kentiu David nga Aisha ka kti jong ublay ka long Lord David ta David la mat pala jing ku wong kum ta kan ro itrai ngar ngo kum ma kum shakri jong ublay ka dei ngar ban shuong bi kum David ro itrai o itrai fi ki shakri utrai ro ya ka teng utrai long bla ku shay ka teng utrai na du men ta hala karta tading tan du mi sngi hadu banda sep no jong ka teng utrai ka de ban ro tra menin ke sngi na du spo jing stang jeseng hadu si potam ngelong jeseng klem don break ru ngi don mi ke jeseng ading jeseng por sedang tengi tip tang porkut tengim tip namar bal asia lam be do men sim jong blai tading tang ngai utrai nang lam mi pi do men sim jong bat ka yeng ke sem jong pi ke nang roi ke nang man ba Shakri you blay film do jinker ku tang ka wen kwa ban ong fi wat you wit you blay la da wit you blay ani ki ba ma ga long la da blay wit se pi dai ni ta tela jenjar ke jing le se na preng jong fi wit you blay ban don ha yeng jong fi wit ki bri ki jong blay ban don ha ga yeng ke jong fi wit si sha ki ta ki ba puli bible fi wit ki ta ki shakri you blay fi wit ki ta ki ba duai wanum wit namar bala da fi wit you blay wit pi wit ublay ni la jenjar ke jing tak ada kerpat fi wanam wit haba kidon kid khot na ke yeng ke jong pi ki ba mani utrai ki ba ye utrai mar ke jing don jong ki ke yeng ke jong pi ke long jing ku teng de dwai nom tama ni dwai teng de dwai trai ni ke por nga aingu eme mi ye palat ini ke khon ke jong me mangada dwai nga de ku kumba melakar ku konat iki shakri ki jom melakar ku gini ki kon mar ki shakri ki jom kila shakri shakila 1 minute go try na keleng ke jaka ko konat kari khasi jentia baro na boy na thinang no to kila wan shikamadan na Shillong baro try gini kaput gini kapsino baro kila wan ngas ngongo plan ta jong ki try mangala duai nap ta jong pi
Fi bila lewan menen ublei nang kerku fi ublei nang pesle fi. Ngai pila syashkor ba khtin ke jong ublei. Habadon shisha kata ka jing ya sok lang habadon shisha kata ken ke jing ya lumlang kipat ki jong ublei. Kadon shisha mo kalong shisha ke babah ba kalong shisha ke itnat hutrai. Kadon shisha kata ka jing pen sle kadon shisha kata ka jing kemen kadon ka jing pen emru. Pangangai afi snok lang bat ki syakri ki jong ublei file snok lang shisha ban mani ban yero itrai. O ke jing kerku ke jong Abraham ke Yesus kenang long holor ke jing im ke jong fi ke jing kerku ke jong Aaron ko murang ba leng do fin long shisha kita ki belas le de ke jing kerku jong ki leng do ki jong blenga duai nge de kerku fi pinang long ki bakot ki bakia trai ke tar finang bit finang biang fi pangru fi la kia fi stom ru blei pelat ya kata finang yo se ke bor ke jong blei pada ke jing kemen ke jong ke nyamar ke jing kemen ke jong trai kalong ke bor ya pi yai kemen hot trai la ke sngi ngadwai ngade kerku tat adu jing wan ke jong Jesus Christ ngadwai de ke kerku blei na kerku fi pada ke penroi unang penroi fi ngade duai ngade kerku shisha pinang long ke kli om ke tedong finang long ki bahlor om ki bahapo pil ailut met ban men siem ber ublei ui ke danuk ke jong fi una kerku de ke kerku shisha pinam kerdo ke bah hak tengu Jesus ngadwai amen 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 ho sia sibet u kadon ke jiseng duai aingu hamanan pulo ha kapon re waji jan miet tadai ngia wer khot subha bi nge fi ki bala ban man ne na jan ya ka bang nio ban aingu utrai ke jing bah ke jong ui ke jing le ki ba kraw ke jong ne ke jiseng ngin saya shem sibet ho tan kerku fi ku blei sibon tan kerku amen